U Dr. Ricky A.J. Syngkon uba dei u kyrtong MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency jong ka Voice of the People Party u la pyntip ba ki don bun bah ki shnong kiba ym pat poi lut, hynrei un pyrshang ban poi lut sha ki shnong jong ki 36 tylli ki constituency haduh ban dei ka por thep vote. U la ïathuh ruh ba man ba ka seng hapoh ka jingïalam u Bah Ardent Mallal Basaiawmoit ki la leit sha ki shnong bapher bapher, ki la ïoh ruh ka lad ban ai jingpynshai sha ki paidbah ïa ka nongrim jong ka seng. Bad haba kylli kumno ka jingpynkhreh ïa ki election haba ka NPP kaba bat ïa ka bor synshar ha ka sorkar jylla ka la pynbna ïa ka Kong Ampareen Lyngdoh kum ka kyrtong na Shillong Parliament Constituency, u Dr. Ricky Syngkon ha katei ka bynta um kwah ban ong ei ei namar ka rai baroh ka shong ha ki paidbah. Bad haba kylli shuh shuh ruh kan don em ka jingktah ïa ka seng riewlum namar ka VPP ka pynïeng kyrtong katba ka UDP kaba la kyrshan lang da ka HSPDP kin pynïeng ïa la u jong u kyrtong, u Dr. Ricky Syngkon u la ïathuh ba kan ym ktah namar ka seng ka shong ha ki paidbah ba kin bishar namar ka seng VPP ka don ha la ka jong ka nongrim. U la ong ba haduh mynta ki shakri ki la kylla kynrad, katba ki kynrad ki la kylla kum ki shakri namar ki shakri kim burom shuh ïa ki kynrad. Shuh shuh haba kylli ïano yn pynïeng kyrtong ha election MDC na Umsning constituency ba phim ïakhun shuh, u la pyntip kumba ka seng ka kwah ban don kawei ka kam haba u la shah jied ban long kum u kyrtong MP Lok Sabha, un hap ban ïa pynbeit ïano un jied ban ïakhun ïa ka election MDC kaban sa long la shim snem. Kum ban shu pynkynmaw, u Dr. Syngkon u dei u kyrtong uba ïakhun ïa ka election MLA na Umsning constituency, Ri Bhoi District, hynrei mynta ka seng VPP ka la jied ïa u ban long kum u kyrtong MP Lok Sabha. Bad nalor kane, u Dr. Ricky Syngkon u ïathuh haba u leit ai jingkren sha ki jingïalang, u ju pynshai ba ki paidbah kin sngewthuh ïa ka jingkordor haba ki jied ïa u nongmihkhmat khlem da pyndonkam ïa ka pisa. Namar kata u don ka jingkyrmen ba ka VPP wat la ka dei ka seng kaba thymmai, hynrei u la ïohi ïa ka jingshitrhem ki paidbah namar ki kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Halor ka election MDC, u la pyntip ba ka seng kan ym pat pynbna kyrkieh ïa ki kyrtong, hynrei kan dang shong ban pyrkhat ynda la dei ka por kaba biang. Khublei shibun.